nga ai ngo e yo blai ni ka por ye ka bang yo ban phai na ka ni ka ktin ka jong blai sachi sin pan kham tam le na mata ka por ka ba kordor jong pi we pe we ki bala pelat por khnang ban sngap e ka ni ka ktin ka jong blai to blai rang kur khu ka jing im ka jong pi ha ka ni ka por ka ba matang ya phai le ban ka ktin ka jong blai ba ka ktin ka jong blai ka ong ha ba pi duai wat long kum ki nong arsap ong ka ktin ka jong blai ngin ya pet kum no ki long kita ki nong arsap ha ba ki duai ngin ya pule ling ba na ka gospel ka jong Matthews ka nong ka ban riu ka khot ka san pin lap ikata ko ong kum ni haba me duai ru wat long kum ki nong arsap na ba ki e ban yang kerpat ha ki synagogue bat ha ki dong kilat pakin yo pen pau ha ki briu shishanga ong hapi kila yo yala kanong ong ka kten ke jong blai kane ka de ka jinglong kita ki nong arsap ka kten ke jong blai ka hikai ha ka jing im ka janga pu jong pi kong habangi ngi duai wat long kum kita ki nong arsap ong ka kten ke jong blai kita ki baju sngol tenat ban duai tang ha ki synagogue ha ki jaka bar yalang pat ba ha ki jaka yo ki jaka ba don jing yalang brio ki bas ngau tenat ban duai tang hakum kita ki banta bakin yo pen pau ha ki brio ong ka kten ke jong blai kan mau trai isi ba ya kan ni ke jinglong kaba shu kwa burom haga jing im kaba ki kwa ka jing ero na ki brio am dei kaba utrai un ero aki kam dei kaba blei un ero ki henrei ki ne ki brio ki dei ki ba shu kwa burom na ki brio kim dei ki ba pen sngop hai oblei kim dei kita ki ba terang ba utrai un syam sngop ha ka jing im ka jong ki henrei ki le ye kita ki hei ki baro tang ba kin yo burom me ki na ki brio bagi brio kin ong ki kabariu blei ubariu blei ngong i piu trai u isi ya bukum kita henrei ha ka jing im ga jonga ba jong pi kum ki bangai ki jong trai ha bang i duai ga ktin ga jong blei ka ong na ka tu ka khat ka ban riu ka ong kum ne henrei me ha ba me duai to lej rung shala ka pulet pat ha ba me la khang ya la ka jing khang to kerpat ya kupa jong me uba ha ka buri e kupa jong me uba yo i ha ka buri un ainong ha me ha ka ba pau ong ka ktin ga jong blei hang ne ka ktin ga jong blei ka hikaya ka jing im ga jong ab jong pi ha bang ngi duai bangin lej rung ha ka ta ka pulit ka jong ab jong pi mangin khang ngin duai bangin kerpat yo trai ha ka buri om ha ka ba pau u trai kwa ka jing im ga jong ab jong pi bangi ngin khot kerpat chu da ka buri om da ka bangi pen pau khamat ki brio om da ka bangi ngi kwa buram khamat ki brio henre bingin duai ken hau trai ka buri namar u trai i ga donut ke jong ab jong pi u tau ba yo sngo e ngai pi ha ka buri un ai ka ba pau ka kten ke jong blai u pau jong ab jong pi u ba yo i ha ka buri u ai ka ba pau de namar kata ha bangi duai ka ba kham don kam ka long ka jing duai ka buri ka jong ab jong pi u trai kwa e kata ka jing duai ka buri om dei ka ba shu kwa burom dang na khamat ki brio u kwa e ka ka jing duai ka buri ka jong ab jong pi ka jing duai klem da pot ka jong ab ka jong pi to ai bangi ngi long kum kita ki khun ki jong trai ki ba trai kwa e nga ya pi mangi ngin bu ki jing duai ki jong ab jong pi om ngin duai banin kwa burom na ki brio om ngin duai ba ki brio kin ong ngi ki ba ru blai hande bingin duai ha shi ser tap ka ka donut ki jong ab jong pi bangi ngin duai ha trai da ka buri ka jing im ka jong ab jong pi ka debal long ka jing im ka jing duai ko ma ka kten ka jong blai na nang kong Thessaloni ka nong ka pasan ka khat nyo hang to ka ong bangin duai klem da pot hau trai ka ta ka dei ka bau trai kwa ka jing im ka jong ab tong in khat kar pat hau trai ha ka bari kanang bau trai ba yo sngo ka bari un ai ha ka ba pau ka kten ka jong blai amen de na mar kata ai ka jing im ka jong ab jong pi kum ki shakri ka jong trai bangin khat kar pat ken yo trai ha ka bari om ha kata ka ba pau ka bangi ka bagi breu kin yaro ingi ka bagi breu kin ongi kum le kum tai hoi ngila ban duai ka mat ki breu ngila ban duai ka jing elang henrei kam dei ka bangi ngi kwa brom ne ki breu henrei ha shi sertap ka donut ka jong ab jong pi ka rei bangi shifting brom yo trai ka jing im ka jong ab ka jong pi dong pi dei na mar kata ka ksten ka jong blai ka kentu ha ka jing im ka jong pi don bon ki breu ngong ya pi ki kwa burom dan bun Gibril haba gi duai giskau tenat ban duai tangah khmat Gibril namar Gibril kin ong ki baru blai henrei ngong yo pi hayeng asem yo lese gitu Gibril kidai Gibril gi bom duai hiru tedat ki bom kan mau hiru yo trai ga jing im ga jong ki de namar kata trai i thu i ga donut ki ba duai tangah khmat Gibril henrei hayeng asem mum ju duai da pam jam ju duai da di sham ju duai da le no kam ju duai ju kan mau ho trai henrei akhamat Gibril te o ma ki bet
Haleluya bet. Henry hayeng asem haga jing em ga shimet om ju duai om ju perwai utrai ga jing em ga jongki. Henry hagi di synagogue I jaka ba yalang brio tang maki bet banyo. Ki kwa bet banduai tang hagi jaka ban yalang brio. Ki kwa bet banduai tang hagi jaka ka bagi brio kenyaro iki. Henry hayeng asem haga jing em ga shimet om ju kan mau yo trai. Om ju duai hiro. Koki para syakri hau trai, utrai, ukwa, baga jing em ga jonga bajong pi, bangin long ga jing em hagi jing duai. Ga jing em ga jonga bajong pi ka baman lagsi, ni day ban em ga jing duai. Day na marga tala da pipule na kasiti siya kitay solani kalnong ka basan gerkot ka bakat nyo hong tugong. To duai klem da put ang ga kitin ga jong play. Duai klem da put ga jing em ga jonga bajong pi ka day ban long ka ta ka dur. Kam day bangingin duai tang akmat ki breu. Kam day bangingin duai bangingin yo buram na ki breu. Henday ga day bangingin duai hau trai. Bau trai un syam sngob ha bangingin pendon buram yo trai. Bau trai un syam sngob ha bangin le ya kano ka kam. Haga jing em ga jonga bajong pi. Kam day ka banga bat pingin syam sngob ha na ki breu. Kam day banga bat pingin yo buram na ki breu. Henday to ai ba mangamat pi abang ile abang iduai abang ile na kano ka kam ga jing em ga jonga pi. Bau trai syam sngob ha ya katagen. Day na mar kata to ngin long Kita gi kun gi jong try gi ba pen sngob hai o try om gi ba pen sngob hai gi breu om gi ba kwa buram na gi breu hende gi ba ngin pen sngob hai tang yo try habang ngin duai wat ai ba ngin long go gi nong arsap wat am ai ba kata ga jing long kan rung ha ga jing em ga jang ap jang pi hende to ai ba ngin long gi breu gi shapting buram yo try knang ba ngin la ken man pen sngob hai yo try ha ga jing em ga jang ap jang pi knang ba ngin long ken kita gi breu gi ba try shem sngob ha ga jing em ga jang ap jang pi wat am long kumiti ki breu ki bashu duai tang akhamat ki breu ki bale ru blai tang akhamat ki breu hende ka jing em ka jong ki shadien ka badap da ka jing hok suda de na mar kata to ai ka jing em ka jong ab jong pi ka long kata ka jing em ka jing duai kam de bangin chu duai tang akhamat ki breu om bangin duai tang ban yo burom hende bangin duai ka jing em ka jong ab jong pi duai klem da put Kumang nagkastin ka jong blay na nangkong Thessaloniki nang usan kat nyo kong duai kelam daput ka jing em ka jong api ngin duai kelam daput om ngin duai tang ban yo buram om ngin duai tang ngin yo nam hande ka jing em ka jong api ngin em ka jing duai kita ginong arsap ngong ipi ki duai tang makin yo buram kin duai tang hakmat ki breu henry haga jing em ka jong ki hayeng asem ka jing em ka bashimet ki bom ju perwahit tedot yo utrai num shem skobha ya bukum kita ju skobha ju man hero ya kum kata de namar kata ka jing kentu nam ta ka jing em ka jang apa jopi na ka ne ka khtin ka jong blai ka kalong tongin long kita ki bayai duai klam daput om kita bakwa burom om kita bakwa nam hendrai ki bangin pen skobha ken yo trai bolong nong bu nong thao ka jing em ka jang apa jopi ngai skam pi osko yini ka khtin ka jong blai to blai nong ka khulang ipi baro ki bayai osko yini khtin ka jong blai kar khui pi amen